Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Na ka bynta ban ai ïa ka jingkyrshan ïa u MDC ka Nongstoiñ, u Bah L G Nongsiej, u ban ïakhun na ka seng PDF ha kane ka election ban wan ha u snem 2018. Ha ka 30 tarik une u Nailur ba dang shu kut, da ki spah ngut ki paidbah na kylleng ki jaka jong ka Nongstoiñ constituency, ki la wan sakhi bad ïashim bynta ha ka jingïalang jong ka People's Democratic Front, kaba la pynlong ha Bishop Hall Nongstoiñ. Ha kane ka jingïalang la pynskhem pura ruh ïa ki nongkitkam jong ka PDF Nongstoiñ Constituency Zonal Committee Parents Body, nangta jong ka PDF Nongstoiñ Constituency Youth Wing Zonal Committee, bad ki nongkitkam jong ka PDF Nongstoiñ Constituency Women's Wing Zonal Committee. Ha kane ka jingïalang la ïadon ryngkat ruh u President jong ka PDF Seng Kmie u Bah Ivan Lumlang Marbaniang, u General Secretary u Samla Auspicious Lyngdoh, u Finance Secretary u Bah Aibor L Nonglait, bad kiwei kiwei de. Haba ngi don na kano kano ka party nga kwah ban pynsngewthuh ïa phi. Haba ngi don na kano kano ka party, kam dei ïa ngi ba ngi ïeit ïa kata ka party, kam dei ïa ngi tang namar ba ngi ïeit ïa kata ka party. Hooid, ka long kaba donkam haduh katta katta ba ngin don ka jingïeit ïa ka party. Hynrei nga ong ïa phi ba kaba nyngkong shuwa ba phin ïeit ïa ka party, phi dei ban ïeit shuwa ïa ki nongrim jong ka party. Shuwa ban phin ïeit ïa kano kano ka party, ïeit shuwa ïa ki nongrim jong ka party. Mynshuwa nga ngeit haba phi don ha ka HSPDP, phim dei ba phi ïeit tang ïa ka shreng HSPDP, lane ba phi ïeit ïa u symbol jong HSPDP, ïa u sing. Hynrei phi ïeit nyngkong eh ïa u nongrim, ïa ka nongrim jong ka party HSPDP. Ka dei ne em kata? Te haba phi ïohi ba kane ka nongrim jong kine ki party, la ka long ka seng Congress, ka seng UDP, ka seng HSPDP, ba kine ki nongrim jong kane ka party kiba long kum ki rishot kiba kyrshan ïa kane ka ïing baroh shi katta, ki la sdang ban bam kruiñ noh, ki la sdang ban pud, bad kan sa pynkhlem ïa kane ka ïing, ngin hap ban mih noh ban phet pat sha kawei ka ïing kaba don ïa ka nongrim kaba skhem, kaba lah ban pynlait im ïa ngi. Te nga ong ïa phi ba ka seng PDF ka don ïa ki nongrim kiba skhem, kiba phi la ïohi ha ki kot khubor, phi la ïohsngew lyngba ki television. Ka don ïa ki nongrim kiba skhem. Don na pdeng jong phi hangne kiba dang don ka jingsah ka jingïeit ïa ka party HSPDP, ïa ka party Congress, UDP bad kumta ter ter. Namar balei ka ju long kumta ka jingim jong ki briew? Haba ngi ïatrei bad kano kano ka party ka ju don ka jingïeit, ka ju sah ka jingïeit. Te hynrei nga ong ïa phi ba ha kane ka por haba phi rung sha ka party PDF, ngin hap ban klet ïa kita kiei kiei baroh. Ngin pyrkhat na ka bynta ka lawei jong ka jaitbynriew. Ngin pyrkhat na ka bynta ka ri Khasi bad Jaiñtia. Ngin pyrkhat na ka bynta kine ki jingeh kiba dang ha khmat jong ngi. Ki nongkyrshan kiba ïeit, nga tip ba hangne ha Nongstoiñ kiba bun ki jaka ki la kylla noh na ka HSP sha ka PDF. Hynrei nga ngeit ruh ba dang don shibun kiwei pat kiba long kumta. Wan nga khot ïa phi, khot ïa phi, wan kyrshan sha ki nongkyrshan ka HSP, kyrshan sha ka PDF, kumba phi kyrshan ïa ka FKJGP. Pynjot ïa u Bah L G na ka Nongstoiñ constituency. U Bah L G un leh kumba u na, un leh ïa mynta nangta mo ïa. Ym dei kum kito ki nongtem ksing. Un sa leh. Un sa leh. Ngi la dep pynbeit. Ba lada ngi la ïoh ban tei une u mot jong u ïeit, kan pynsuk ïa phi ki nongstoiñ hangne ba phin leit peit ïa i. Ym dei ïa ban leit peit sha station mo lei ki jaka kaba khynnah. Nga khot ïa ki step fighter ïa kaba la pynkup burom mynnin ha ka 2 tarik, nga mut ban ong hangtei ha Mawlai. Ma ngi ka PDF ngi la pynkhreh. La ai lad, la aiti ha nga ba ngan organize ïa kane. Hynrei ba ka dang khia than kane ka organizing committee mynta, ba ngin nang ïaid na kawei ka jaka sha kawei pat ka jaka, ym pat ïoh lad ban leh ïa kane. Hynrei nga kular ïa phi ba ha u October ngin pynurlong ba ngin pyndon burom ïa ki volunteer, ba na ka statue ka jong u Mawïeit kaba ngin tei Nongstoiñ, ngin thoh ïa ka kyrteng jong baroh ki step fighter kiba bud ïa u Mawïeit ha ki snem kiba mynshuwa. Ai ka jingkyrshan ïa ngi ka PDF kaba bud ïa ki jingjia jong ngi. Ym dei ka HSP kaba peit tang ïa ka dur khmat jong u Mawïeit ïa ki khmat jong phi, hynrei ïa ki mati jong ngi, ki family. Ar term mynta ki la pynjot ïa nga kum MDC. Nga la pyrshang ban leh ïa i bor barim jong nga ban ïatreilang bad ki shnong ki thaw. Dei katno eh eh ngan lah ban ïarap phi. Hynrei la katta ruh malu mala, malu mala ki don ki dak ki shin ha ki shnong ki thaw, la ka long ki shnong, la ka long ki balang, la ka long ki skul, ba Balei ki don? Namar ba ki paidbah jong ka Nongstoiñ Constituency ki la trei hok palat ïa ka skim kaba la ai. Kawei kaba nga shu kwah ban ai certificate hangne ïa ki paidbah jong ka Nongstoiñ Constituency. Mynshuwa ki ong ba lada ai skim ïa ki paidbah jong ka Nongstoiñ Constituency te ym myntoi namar ba ym ju paw ki kam. Kata nga ong ha ka jingshem jong nga ka long kaba bakla. Ar term mynta nga long MDC jong ka Nongstoiñ Constituency. Ngam pat ju lap la ka long ka shnong, la ka long ka skul, la ka long ki small club, la ka long kino kino ruh kiba ai skim ma nga ba kin pyndonkam bakla kumba ong kiwei. Nga dei ban ai khublei kyrpang tymmen namar teng teng ai skim paikhana ma nga 5000. Te khot plie nga lehraiñ ma ki pynlut 70 bad 80,000. Nga ong balei phi pynlut kane, ki ong te shu leh kumno beit. Wat lada ym ïoh ruh ngi nang pyrkhat ma ngi shna. La ai sa ma phi lei te kumno ba ngi nang la ïoh mar shuh. Te ki paidbah jong ka Nongstoiñ Constituency ki dei ki paidbah kiba don burom bad kiba don akor. Wat lada ngi ki nongïalam ngi leh ngi pynpaw ïa ka jingbha. Lada ngi ki nongïalam ngi ïalam ban leh kaba bha, ki paidbah jong ka Nongstoiñ Constituency ki bud ïa kata. Hynrei lada shu buh ma nga u nongïalam, ma nga u nongmihkhmat, ngin ïalam ban pyndonkam bakla noh. Te sa ki nongïoh lei dei kham palat ban kaei kaba nga leh ma nga. Te ba khublei shibun ki paidbah. Ngi skhem ba U Blei un don ryngkat lem bad ngi. U Blei un ai bor ïa ngi ba ngin ïakhun ïa kane ka election MLA 2018 na kane ka party PDF, ym da ka bor, ym da ka spah, hynrei da ka jingïeit bad da ka jingsuk.